Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kasenjok kinong sencar senong jong konong thumai pelun, keladawa nak sarkar jela, bahkan kami bat ban bishar bni abiang ya ke presidential order, jong usnam kat kandai sepasan pau, kabak kedau halor kahok, bat kijing mentoy, ba kirit pat trai mulok kiyo ha jela. Ban penurlong ya kini kijing dawa kasenjok kinong sencar senong jong konong thumai pelun, ha kan reu trek mentau bna jemang arajar kat kandai. Kila lej IT ru dak dor khas jing dawa, ha menteri rangba ka jela, ukon rat ke sangma ha ke yengsa jong u presiden gini kesenjok uba bantelilang nari ha ka jekren berkinong patai kubor ulai tu baka senjok kelapan sengau ha menteri rangba ka jela baka sarkar kene ban kami biang bat ban bishar bni abiang ya kini ke presidential order ya ka bala syubot bet theng da ka sarkar Meghalaya na ka sarkar Assam nalor kene ulang ru baka jing bam bishar jong sarkar Meghalaya ya kini ke presidential order kala ajing mentoy penban wat ya kiwei ki jaj ben reru lom na kiwei pat ke jela ban yo i ki jing mentoy nadu ka khayi ka pateng ka jing thiet khandau ka puli puthi ka yo kam yo jam bat kiwei de ki jing mentoy ba ki trash nong red pat ke jela Meghalaya kiyo hadin ba ngila pet bat ngila thir ban pet ye kini ki issues ni i kabun kidan sibun ki jing ma kidan sibun ki jing duna ki ba penduk nong yang ni nani ki ba khata yang ni kun ki schedule tribe jong kani ke jela kani ngin khendiat ko ma tais pangani ke presidential order of 1950 kani ka khata ye gubun ki benta ha ka bay dei bat ka singshar khadar ha kani ka ri lani kani ke jela ka jong ni adang ye kren ka lan transfer ai ni kren ha ka bay dei bat ki trading by non tribals ha kani ka jela ka jong ni lani ni kren ka ka bay dei ki lat yo kam yo jam mo lani ka puli dang le kani ka ai 1950 ba ka government of Meghalaya kam shim lapet lani kam shim lakmi wat hadien sau pun riu tli ki snem jong ka jing yo jela ka jong ni nama ba hakani ka presidential order 1950 haka tu ko por 4 shim lakhai ka jela Meghalaya bat shim lakhai ka jela Meghalaya kani ko order la penhap long haka sarkar Assam la manong bat haka sarkar Assam ya kani ka presidential order ka bamot ka kentup kita ki jaj ben riu loma bala itu ha ka jela Assam ha ka tu ko por te ki ni de we na kita ki jaj ben riu lani ki tribe ki badan ha ka sarkar Assam re hadin snam khat khandai nyo ku ar ha bangi la yo ka jela kham shim la le ye kani bat ka sarkar jela ha ka tu ko na do tu ko por la ban ong kala shulong copy paste ya ka ka ba ki ni ki schedule tribe list ki dan ha ka to ko por la pan ha ka jela Meghalaya dei namar kata ka daw la dang ya kren kai ya ka ak ba dei bat ke jing thiet jaka ma kum ka land transfer ai ngin shem ba ki ni ki jaj ben rew ma ki para rewlum ki jongi ki yo ya ka jing man tai hang ni ka jela ka jongi te ha ka ba dei bat ki jong kani dei na kata ka daw ni kwa ba ka sarkar dan relook ani revisit ya ka ni ka ak ma bawang ni pai ki wiki ma ni pai ki wiki states ki bai dei kum ka Sikkim ka adap an pentrikam lingba ka ak ka jongka presidential order na ka banta ka jela Sikkim ni pai ya ka jela Nagaland nadu usnam nyopho kila pentrikam ba kila weng ya kita ki wei bat ki para riulum na ka list schedule tribe ban itu iki kum ki schedule tribe ha ka jela ka jongki te ngiru ha ka ni ka pon nyuan ni tahi ban itu no tang ya ki jaj ben riu ki schedule tribe ani ki jaj ben riu lajong ki ba dei ki indigenous tribe jong kani ka jela ka jongi banyo iki jing mentoy lengba kani ka mot leng ha ka bai dei ka jaka ka bai dei ka yo kam yo jam bat bai dei bat ka trade sibu ni ki we ki para riulum ma ki wan hang ni ki yo iki jing mentoy hre ladang ngilai ha ka jela ka jongki yengi umsim khan bangi dei ki schedule tribe te ka phang ka bakong san ka bangi kwa bani kran ni kalong ba ki way ki schedule tribe kinumla ban enjoy the status of being a scheduled tribe ha kani ke jela ke jongi kumbangi ngilong ha ki way ki jela kata kalong ka phang padeng ka bangi ni pha ni kan namarun dam cha sarkar jela ni lai shong kum ka sinjok bat ni kiladon ki reurang ba ani ki kraw perkat ki jong ka jela ke jongi bat ki briu ki badan ka mensim ki wan rai kani ka phang bat ni nya selok ya selok bat ki hadim ni selok ni sngo bakum ka senjuk tinong sencar snong
mo kham tam ngila man ong mangihap kana kanong thmai pelun ni kham ya dei ba bat ni kham ya tengku ya kani ka kam ngatrai bani kiwi ki sinjuk jong hau ki badan hakani ka social law dei na kata kada wangi I kalong ka jingdu nong ya ki briu ki jongi lani ki para do prasnam ki jongi ni I ki jingmi ha ka bai dei bat ka khai ka pateng ki jongki baki mdan kam manio ya kita ka mah ka trading license mah te ka penduk lat ya ki jadi wat ha ka du ke Jakarta mah ka jingthi Jakarta jongki ki sulong hadu menta babun hi ki Jakarta kalong bang dei baki don ki dor bar sunong ki bele kumno ban perking ringim dan ka an tingi kwa banwan ra no ka an ka pathumai ka ban weng no ya kita mah banum yo jum tring pilada kiat kat kum kalis ke ba don hang ni hapo kastit ke jong ni don kumba khanyo ligi tribe bat ka kawai ka tribe kuki kadon hadu lai punyo ligi sub tribe ke ba yo ke jing mentoi hakani ke jala ke jong lai punyo li nai lai punyo chief minister mentat ulap diang la da ke jing kemen hi jung sultanat ini bat ulak kularo ba hadin baladap ini on sa khat bangin ya Grand Halot ni.